Kemudian PUA, apa yang surviving PCC, saya kena Amen Faithful and True Channel. But ini lasangnya masih teng, ya ke kelas kebaladep, berkat topik kebalong kumnoban penyadai, ya ke Bible, apa yang kejutang barim, berkejutang buat mai. Ka jingkeli kebang ngisdang hakane ke kelas, kalong mentah habaladon kejutang buat mai. Atau kene kejutang kebarim, ka kadang long kebayat kam, kadang don kam. Atau kam de kepala su kepala rim ngim sngodon kam su. Aku tu kalong outdated apa yang kiong. Kejupat bekan dia jengkili kalong hooi bat em. Kalong kebacisya ba kejing penpau bapura jong kejing penpau jong blay hau breu. Lasem ha kejing wan dan la penpau ha kejing wan jong uji sukuris ya kapertai. Daki ketien, daki kam, ujisu laong ya ki ek berkhot ki ba ngidon kam bantip syapang ublay. Daki jingyap jung halor kading pena. Ulah pen i ba ublay ulong kajing i. Haka jutang barim ru. Kumpa kalong ru haka jutang ka batumai. Udai uju ublay ubah keren hangi. Umensiam bakuj long ubatrei barabor habor ar jutang udai ma ubalakhat ya Abraham ya Moses ya Samuel ya David ya Jeremiah ya Petrus bat ya ki apostol kumta ngimla ban ya le persya ya ublei jong ka jutang barim bat ya ublei jong ka jutang batmai denakane kedau ujusul ong yang pule ka pareng Shua, do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. For truly I say to you, until heaven and earth pass away, not an iota, not a dot will pass from the law until all is accomplished. Dengan pule, saya nak kasih, nak Bible kasih. Ya kena kejuk kajing pule ke bangala pule ke pareng kena naka gospel Matthews kalong ke ba san Matthews long ke ba san dekat kat nyau bat kat pra watarai bangalawan ban penduk pendamno ya ka ain Moses bat ya kajing hikai kinang itu lupa ngamwan ban penduk pendam yaki Henry ban penbiang janai yaki. Ngaya tu shisha hapi, kad badang sak ka beneng beka kandau, en penduk wat iway idakrit jong ka ain, tat enda la pendep barok. Te kumta, kata kejing ong jong Jisu. Nangta, ke kejing mentoy jong kejing pule ya kajutang kebarim ha kini kipol. Ukristan unumla ban sengutu ya kejutang kebatamai. Lemda utip ya kejutang kebarim. Ki gospel, ki kam jong ki apostol bat ki city. Ki dap da ki jing sot, ki jing kedau, ki jing penyahap, penyasrim, bat ki dur ya ki balasim na kejutang kebarim. Tetapi pule kitab Isaiah lenong keba sanpuar khat khat sau ngan pulei nak bantai jong pi kumba kipaj belin kila dumbuj ya jing sniudur jong ba isu kum ubreu bat ba ka durmet jong kam dei shu kum para breu nang ta sanpulai arbat lai ulah ke la san hakmat ublei kum usailong la kumbasei na utit uba haka daur kiang halaka sniu breu klem man man penyap nya yangi klem isyong kuni bangin bernyapet yau ki breu kila iben bat kila kentai ubreu ki jing sngosi balaban kia da ka jing jenjar namar ki breu kim kwa pechu bagi iben yau nyiru ngimken breu shu yau nang ada ngi page sa Matthews kolong ke ba arpun riu dekat dripu nyau dripu pra
pej ke don MG ngade apa ngi pej ya kane nakane ka nakane jutang pathmai mtan ke jutang barim ta jutang pathmai hangne ndru punyau ndru pupra hangta kila bentiu ya u ha ka khmat bat kila kura ya u ki weipat ki lathap ya u ki ong to ya thu hangi ko mesia mano bathap ya me kene ke jingle ben ke de tik kumba lasim la ngilak ban penihap ya kene bat une ude uju ubreu uruta ude ukris pe ha tingidon ha ke badon ha jutang barim kedan ha jutang pathmai dei kumta ngilak ban penide ha kata kadurkom ujisu ilade u long uju lane ulalong uju utip ya kejing tho ha kerkom ke babha kerkom ke babet utip ha ya kejing tho bakhoi te lada u kristan tip ya katam te unsa don kejing ma jong kejing batai bakla ya kejutang ke bathmai kemut lada kibriu jong kane kejutang bathmai u kristan dan ka kristan kim tip ya kanongrim jong jisu uan na e jisu te yinsa don kejing ma jong kejing bakla pan batai ya kejing thok ki badan ha kejutang ke bathmai namar ka bible ka detang ka wei ka kitab dan ni ka khotbah kepala ban pli da ushabi bala ai hangi da ujisu ha jing sisa na ka panta jengi ki kristan ka kten ka jong blai udai ujisu hi na ka panta jengi ki kristan ka kten jong blai udai ujisu hi walaupun pau ya ka jimut bapura jong ka jing thok ba khoi hangi te namar kata ngila ban ong ba ka bible ka shem ya ka clear du jongka ha ka jutang bathmai ujisu ulawan ban pendap ya ki jintho namar ulapan pau ya ki jingmut ba pura jongki hangi kumta ba ha katokat ne ba ngila ban let's say apa kalong kumta let's say don napeng jungi kiba pen painia kumbala le tu kibriu haki por jungu jisu ya ke kiba ula pen pau hangi kalong kepakrau hadu kata ba ni bunsin ni long kiba sengau kendit ya ke keba u jisu u ong kemut apa pi pule bat duryap bha ya ki kentien ki bangi syam ha ka jutang bathmai ki kentin ki jong jisu ngaong pule bha pin sa ngau kendit kumpa ki tu ki briu ki bari ngau ning kong ha ko por u jisu hi ulakren haki ki la ngau kendit tingiru in sa ngau kendit ngai tu ya pi ki don ki nakapanta jong ai simen habanga pule ya ki gospel pule gospel ki don ki dikhat dala pule kapan kendit sisa yanga hato kade kane ke pau jisu umut sisa kum kanuksa ha ka gospel yo anis long ke ba hendriu ki don ki dikhat hang tu baong kam tam kane we dikhat ke baong nga long ukpu nga long ukpu ubalawan hiar na beneng ra phimnge ngan pule ya ke para tho sisa hang ne Yohanes Andreu ngan pule na kedekat Sisa Pusan kum kane ka weiru kharsan pusan ka ongkum ne napaka do jonga kalong sisa ka jinbam perka snam jonga kalong sisa jindi jar ubabam
ya ka dok jonga bat ubadi ya ka senam jonga uim hanga ngapat hau. Kani ka jing keren jong Jisu kamdei ba shushim boong shushim ba kani kadai ka dok jonga mudur habi bam jing bam mudur kani ka dok jonga uklam ong rukum ta uong pet kini ka ketin boong kadok jonga kalong sisa kajen bam kadok jonga kalong sisa kajen bam kani ka penkendit yang namar balai kamut ba haba ngi bam ya kadok jong Jisu ngi bam dok breu dok im dekat pat ka senam mon Jisu uang kumno pat ka senam jonga kalong sisa kajen di ngi di ya ka senam ba im jong Jisu ngam tip na ka banta jong pi kalong kumno nang ta uang kumta san pu prak ong kumno uneken san pu nyau shua ukpu ba im ula ukpa uba im ula pa yanga ba dei dau banga im kumjur ujar uba bam yanga u im danga uneken ulong ukpu ubalawan hiarna beneng ukot yala de ukpu te kumno ubreu hangni hakamar uang bame ka dok jonga nata uang ukpu yala de uang uneken ulong ukpu Hendrai uno babam ya unu ukpu un im junam bam ya unu ukpu kadau kadok pot ukpu kemudian ujisu hi mud bam ya ujisu bam do im jong ujisu hatu piju perkat ya kata hatu pim sing kendit ngata ngaso kendit de kene pakalong sisa kumta kadalong sisa kumta perkidon ki kamplaru ngaong namar kidon ki kamplaru saudong jengi bajia kumta ba ha kajing kenya yo kharis jong ki Katolik utu kepu bali hadin ba uleng dok soblei ula pen kentang upen kam de ki ju ki ktien bo Jisu ula pendon kam utu desu ukpu nyo I ukpu hendrei u substance ba penlong yo tu ukpu desu ukpu ula dei u Jisu hi kamet baim kasnam baim kani te ladang ngim sngotu ngim pej bha ngim penlei jingmut bha ya ka bau Jisu lo ong ka syuyat kumtu relingi pule bha ngin sas ngau kendit sisa kuma kitu ki briu ki balik sengau kini kujuk kintin kelas ngau kendit kumno ubreu ai bam melade punongi kinong bam breu Jisu damut sisa hi kum tate nang ta ngini peteng biang haka jutang berim ngipule ka khamat namar ka khamat ka beniat namar ka beniat Exodus arpuwe kadbangi pule haka jutang ke bathmai ban I yala upra marjan Lukas spau arpunyo hato kini kimdei arteli ki kubor ki baya per tubu jingkin mau ya kene baka hukum ban ya la upara marjan la syamru haka jutang barim ha Leviticus lenong kebakat kendai dekat kat pra kaju kalong kebasisya na kamatakan ni kuwi pat kajing ong ka khamat namar ka khamat kabiniat namar kabiniat kebala syam ha Exodus arpuwe arpusau kane hajing sisya haparing ong a positive law kaba kajing mut jongka kalong ban bu jing perking ban banom don kajing ya pen mensau iwe da kaba wan ra ya kajing ya penhiar keput Henry hajika jong penhiar keput ke bandon kajing ya bisar hok pelajar kata ujisu ulayat kam syakmat jong kanika ain da kaba uong I yakinong syun Matius san sapusau I yakinong syun mdeting I tengi paramarjan seki bai ya bit ya pia rei ulayat kam syakmat long I
ya kinong syud nyong pi. Teng ngisem ya ki dekat haka Bible kiba ni sngau le rain ru teng nal ni sngau ni sngau syam jing ni sngau ba la syukren kum ke lada uno utap ya pi na kangap kamon na kaliang kamon te pai sa siang kadiang atau ngim sngau thamula atau kamlong embarrassing yangi rekalne kalong ka shisha kene kajing kene kedur kepadon ha ka Bible kalong ka shisha kene kajing penpau ya kajing long ngis ngau diau ngis ngau si aba ong kumta te ngis ngau kendit apa ong kumne kumno la thap na siliang ai sa siliang kumno kala banong kumta kene kajing ngau jungi haba ni pule yakum kini kijing hikai jung jisu ki bang siam maka jutang wathamai lajar kata ngim dei ban sim ya kini kijin tho sabar out of context apa ring sabar na kane ke ba jisu hikai ukren ka Bible kam dei ka kitab ba tho ya ki slogan. The Bible is not a book of slogans. Kumta ni deban sim ya ka Bible kum kawai ka kitab. Kum kawai ka kitab. Jisu loong ha ki senran ki jong u. Ban ai ya kawai pat ka ngap ha bala sya thap. La sya dep sya thap ha kaliang kamon deban ai sa siliang. Henrei u pen scam susu ya ke jingkli jong u sipai roman uba la thap u jisur la sya thap ha ka ngap jong uru la kli ladai pi pule ba nomar ba ladai ngi pule tang kum tu ba ong sya thap sekamon ai sakadiang rei ladai ngi sange tang kata ngin sekulmar ke jingmot je perkat ke jongi ya ke jing skutu jongi ya ka jutang ka wathamai ji kai jong jisu rabangi pej yo jisu hi porba ula sya thap meningi pule hang tu Matius arpunreu ndrupunyau ndrupupra ya ke jing sya thap jisu ngi pat hang tu ula keli le pule susu kitu dekat misri ba jisu keli balai me thap ti hang ne lada kalong kumta kamut hatu ujisu umle mar khongpong ya ke ba ula dep ong nungkong ong kumno sya thap kamwan aisas kadiang here hakane ke por ba ujisu sya thap ila de ong kumno balai me thap hatu kane kamlong ke jing persya dalade ya lade te kane kamut ba ngidei ban kenran den dakaba ngiru nyale persya kajing thombor kajing lebor borok silenter barabor hangno ru kade kaba ngim la ban pediang hangno ru kum kawe kerkom ong ban singotu ya ka kubor jong ublei ha ka Bible ngidei ban long kibala ban yo ya ki tu ki jin tho hakane ka Bible kibab don jinga dei nakawei ke jaka syakawei pat ke jaka nangta nyinya syakhamat ha ki ketin ayu la tho ya ki kitab kibadon ha ka Bible kajutang ka pathamai bat katokane ki benta jong kajutang ka barim la tho hakatin Greek kata kamut ya kata kaktin ke ba bun bah ki beriu ki tip ya kata kaktin bat ki ya keren da kata kaktin hakitu ki por ujisu syem la keren Greek henrei ula keren Aramaik ke ba lalong ka wei na kaktin ki ba rim ki ba handai ba
Katokan ni kicin thok jang ka gospel kat kum Matius la thok hakaktin Aramaik. Henry ka sin thok ka baning kong la ka la jakno msyam la shem ya ka jin thok kat jang ka gospel kum Matius ka baning kong la jakno msyam la lap su ya kata. Henry apa Jesu ula pule ya ka ain lene ka Torah badiki prophet ula pule yaki hakaktin Hebrew namar bun naki kitab jong ka jutang ke barim la tho hakaktin Hebrew ba bun kibriu kim yatip hakumno ban kren Hebrew Aramaik ni Greek Duna Gibril, kemudian Duna Gibril kita keren yakini kiktin Hebrew, Aramaik, dan Greek. But kalau kepadon kam ba barok kin yok sengau ya ki kam ba pelan ki jong ublei nakapanta jong Gibril ki jong u ha la ka jong kaktin. Ikumbangi Shem ha ka kam jong ki apostol ma to ke sing Pentecost. Long aruk hadwe. Ka Bible kadai ban don haki ktien kiba barok kibriho ka pertei kis ngotu bat ki yakren bat ki yatip hato kitu kidang tho yakane ka Bible kim siam la tho mo hakakot ka jubab kane ka ong em hato kibriho ki la tho akakot kitu kinong tho ya kitu kicin tho ka Bible ka jubab ka long em pla dai pla Kim siam la tho akakot tho hae tho hakawe kas ka kenjasla ki ong papyrus de yakini kini kilong kum ki kha mo na ri Egypt bat la syukulan yakitu dalep tho la kelan de ka we nakapentapan tho ya ka we ka gospel la don kam kitu gijing kelan kiba la kuno si pau mitari gijing cerong ban tho ya ka we ka gospel kemuat la syukulan no de nakapenta la don kam kambun kini gijing kelan jong kini ki papyrus la don kam si bun ken la da hap tho ya ka jutang patmai barok ka we de hadin kini ki nong tho jong ka jin tho ba khoi in ka Bible ki la pron kam sa da ki sni mran ya kini ki papyrus ladi ha biblos kede kowe kanong ba kepala don ha sepang chate jong ka Lebanon ke bamenta menta ngitip kumno ya ka ktin Bible la yo kumno la yo ktin Bible nakane ka we ka jaka kerteng ka snong biblos sami ka kerteng Bible nangta why is it that no more books are included in the Bible today balai kananya kisnem balai nom nang pendap kitab nakapanta ka Bible balai kajing tho ya ka Bible kalakut ha kaspa snem ke baar hadin ukris kajing tho Bible kalakut no hadin kas spa snem ke baar hadin ukris kamut ba kane kajing penpau kene kajing ya jong kajing penpau jong blai kalane nyau spa snem kene kajing penpau jong blai yalade langba jong ki lenti ki paper mut kalane kano nyau spa snem nangta kapalang ka la nyau ba ya kajing penpau jong blai kalakut no kabalang kelapan pau bat kelakeng ba
kane ka revelation kala close. Barok ki ya kiba laong da ka jingwan jung ukris but ya ka ba ki Kristan ki baningkong kilas ngutu ya kane ka kubor lane ka kubor bapa. Everything was set by the coming of Christ and what the first Christians understood of his message. But ya ka barok khoit ya kiba laong da ukris lapan paud ukris. But ya ke ba ki Kristan kilas ngutu. Ya ke bro khoi laong da ka jingwan ju ukris. But ya ke ba ki Kristan ki baningkong kilas ngutu. La ya thu yangi ba kini kinong tho ya ke Bible kidai ki bala yo jing persat man sim do blai. Ke jing mut jong kata ba ong kumta. Ni ong ba ublei udai unong tho jong ka Bible. Udai ma ubakren hangi ha ki jin tho ki badon ha ka Bible. Sim jong ula persat ha kitu kinong tho ya ki jin tho bakui. Ha kata ka jing sungutu ka Bible kam dei ka kot lani ka kitab ka bakren syapang ublei. Henrei kadai ublehi ubakren hangi. Ang biasa sisin ka Bible kamdei ka kitab ka bakren syapang ublei. Henrei kadai kata ka ba ublehi dalade ukuren hangi. Lajar kata kinong tho ya kini kijin tho bakul ini ka Bible. Kim sim lalong tang ki basu tho kumtu lemne ki lalong tang ki ba syapen ya hakakti ka jong ublei. Ki long ki breu ki bala syashkor ya umensim bakoi. Ki long ki breu ki bala syashkor ya umensim bakoi. Bat ki bala pen pau ya ke jinget jongki ha la ki jong ki tin ki pa ki kren pa ka culture jongki. Ka Bible kam dei ka kitab kepala syuan hap na beneng. Ngong biang ka Bible kam dei ka kitab kepala syuan hiar wan hap na beneng. Haba ublei ula keren. Ulale ia kata leng ba jong kibreu hi. Kibreu. Ta kibreu. Dei nak kene ka daw. Ya ka khamat ka jong ublei, ya ka dur khamat ka jong ublei la palang ha ka Bible. Pat kata ka jing palang ha ka Bible kolong kompleks kabang ni janjar ban sengutu. Kabaya sri mikane ru ha ka jutang ka pathmai. Ka jutang pathmai ka kentup ya sauteli ki gospel. Rene sauteli ki jing yatu ki baper. Ya kaju ka jingjia. Kata ka jingjia jong ka jingwan jong Kris. Balai kesakwe pa jingkili balai ki gospel kimlong tang kawe. Balai don saw kamut. Haka jing shisha kila don sa kiwe pat ki gospel pat kiwe pat ki city ngau biang sisin mit bat ya kane. Kila don sa kiwe pat ki gospel pat kiwe pat ki city ya ki bala tho da kiwe pat kinong tho ha ka spas nem ka banikong. Henrei yakine ki jin tho om syam la itu da kabalang kum kita ki kitab ki balayo jing persat na ublei. La khot ya kitab ki wepat ki gospel bat ki city. Apokrifa. Namar balai banikong. Om syam la tho ya ki hapo kabor ke ikhtiar jong kitu ki basaki ningkong. Mano ki apostol bat ki senran lene usenran ba mar syak bat kitu ki apostol. Kebaar. Kim syem penpau haki jing tho jong ki ya jing jong kapalang.
kebalai. Ki Kristan, ki kunhun Kristan, ki paningkong, kim shem la itu yakine ki gospel berkisiti berkilong ki bela persat mensim daublay. Nang kapang inang yaj pang ke Bible, ki don sa wika ketien ke boong synoptic. Kemudian benong synoptic, ki gospel synoptic. Habang yang nujuar ya ki gospel, nyes ngutu badon laingun na pedeng jengki, Matius, Markus, padu Lukas, kilong ya serim karkom thok jengki. Karpa ka gospel ka pasau, ka gospel ka mijo anis, kalong ka bakam ya per. Ka ketien synoptic, kawan na ka ketien Greek, ka pamut ya ka bala ban yoi season page that can be seen at a glance. Ladang ibu yakini ki gospel lightly, Matius, Markus, Lukas, ya bu penlong yarangkat. Nila dah kapasuk banyu i ya kejing ya serim, ha kejing thok jengki baru ya kejing ya per. Henry kalong kebakam ban lek kumta bat ka gospel jong iyo anis. Hato kini ki gospel pat ki ya tu ya kaju ki ki jingjia dengan ya pet. Habangi pule ya ki gospel dah kajing pule jumut ngila ban yo i ki don kendiat ki jing ya per ha kitu ki jin thok. Nomar man la way tu nong thok gospel dan evangelist kila ya tu ya kaju kajing jia hakirkom baper harkom thok lajong harkom ya tu jong kihi. Man la way naki uai ya kajing ya tu kebami nakihi wat lada don ki jing ya per ha kajing ai na jing ya tu yaki lene karkom perkat yaki. Lajar kata ya ki benta ki ba long ki ba kongsan. Kini ki sauteli ki gospel ki ya long kawai. Haba ya day bar kajing im jong u Jisu, ka kubor ka jong u, kajing yap jong u, kajing mipat jong u, bat ya kajing long jong u Jisu kum ukon jong u play. Hakini ki benta kini lightly ki gospel ki long kaju ki ya thok kaju kimpen ya per. Lain nak ki way ki benta ki don ki jing ya serim, ki don ki jing ya per kendiat. Nang ta kumno ngila ban ngej ba ya ka perthei mariang borok ka way la thau ha ki nyau sngi. Hato kata kamlong ka jing bakla tungin ya pet ngin ya nujor. Mano pakren ya kajing sisa. Ya hapreng jong kini kibriu harum. U biologist uba wat benya ya kajing long jing im jong kidikiu. U melung nong thok jing ruai uba thok ya ki parsi lene puriskam halor kidikiu. Lane unong shina film uba shina animation film sapang ki dikiu. Hato omdei ba kini lai ki ong ya kaju kawai kajing sisa henrei hakerkom jongkihi la kajong u biologist u melung nong thok jing ruai but u nong shina film hato kimia tu ya kaju henrei hakerkom jongkihi. Tekeni kalong kaju nak kabanta jung ka Bible. Ngidan sipun kijin thok ya kibara thok hai kirkom thok baper different literary forms yang narratives kajing ya tu khana testimonies kajing sakhi
legends, nang ta ki myths, ki puruskam, nang ta ki poetry, ki jing hikai kini ki jing patai, nang ta ki jing yathu, dah ka jing long maya jong kadur, kum ki jing yathu lupa. Barok kini ki jing tho, ki yathu ya ka jing sisa, but man la kini ki jing tho, ki tho hakar kom jong ki hi, na uwe ubriu ha uwe ubriu, kat kum jong tu ubriu ubat tho. Ki jing tho ki badon ha ka Bible, kim day ki jing tho ki ban yathu ya ki jing sisa kat kum ka science. Ti kum ta ngimla ban penlong ya ka Bible ban penkren ya ka ba kamsem la kren. Ban long ba sisa, but ban long tik kam long kaju. Ban long ba sisa, but ban long tik kam long kaju. To be true and to be exact is not the same. Nakor kompet jong ki scientist, ulak ban keren ya kejing sisa, sapang kajing le jong ubreu, jing im jong ubreu. Hakoi pat kur kom ong, ka Bible ka yathu ya kejing sisa, henre hakoi pat ka urkom yathu. Kai urkom tho ke ketien ba tho ka Bible kalong hakadak kasin. Leni pule Isaiah lai puwe iwe ka ongkumne apareng. Woe to those who go down to Egypt for help and rely on horses, who trust in chariots because they are many, and in horsemen because they are very strong, but do not look to the Holy One of Israel or consult the Lord. Haka Bible kita ki kulai, kita ki horses, kidai kadur jong kejing klan beriu. Kidai kadur jong klan beriu. Te hakan ne kejing pule Isaiah lai puwe iwe. Tak kapun kam ya kini ki dur, kitien bersyukur wandur. Une u prophet lene une tu lupa ukun tu ya ki pat Israel ba kim day ban bu ya kajing kermen jongki ha kajing klan jongki briu. Henry di ban bu ya kajing shania jongki ya kajing kermen jongki ha kabor jong uble. Kata kade ka kubor ba une u Isaiah lang ba ka lenong lai puwe dekat iwe kaya tu. Kumne ka Bible barabor ka ong ya ka ek ka balong sisa halor uble ki breu bat ka pertei Mariang. Haka Bible ka jing sisa kalong tikum ki maulenai balaburi haka kandau ke bae. Kemud haka kerkom tho ane ka ketien ke bae. Difficult language. Ngihab ban wat, ngihab ban yet ya ke jing mut jong katu kaktin lalu kejeng tho kepala tho hang tu. Bat ngidon kam ya kejeng Arab jong kiwe tang telade nginom la. Nang ta sapang ka kanon jong ke Bible. Ke kita ka kanon kemut ka list jong ki kitab ki badon ha ka Bible. Ka kanon kamdei tu ka kanon ke baki pun kamapor bakilit thamama ini ka kanon jong ka jing tho bakuj kadai kata ka list jong ki kitab baka balang ka itu ba kidai ki bala persat mensim da ublei ha ka jutang ke barim pat kumjuru ha ka jutang ke ba thumai kata deka kanon nang ta ka jing thumu ke bakongsan jong ka Bible. Yang pasti jing tumu kongsan jong ka Bible. Kitu ki beratho ya kitab jong ka Bible ha ka kitab ka rim. Kiladon ki jing yo mat jong ki daladehi ya ublei.
ublay ubalalong uba page ba gibriu gijong u kinlong kibakamen but ya kajing trang jong ki bakin long ki palai luit bakin ong syate merau hano de ublay ulapen I yalade ba ulong ma uta unong pelaj ikitu ki pasya ha kajing syate merau pat kajing syak ban ben kene kedi gerkom tho misem ha kajutang kebarim kata kelolong kajing nyet ke paskem pat ke patenrai jong kini kinong tho ya kene kajutang kebarim de kane kajing nyet jong ki ka pau bah kini ki kitab paper jong kajutang keba rim but ka jing khuslai ke pakongsan jong kini kinong tho ke bukuj kamdei bakin ya thu ya kijing jia paper ki adventures ki paper jong ki department jong ki ha karkom yong in a scientific way lane ha karkom ba kamdan jing ade bat kanoru ha ku pat karkom ong kajing themu jong ki kalong ban bu jingken mau ban tho diary ya ki jing jia ki ba kongsan ha ka jing im jong ki Israel bat ban pen pau ba ke ke ba kila ya omban kum ka jaj pen riu ta de jing thu jong tho jong ki ta kamut ka jing I jong blay yaki bat ba baro bat ya baro ki briu kiban pertei umdei ding I tang ki Israel rei ya ki briu baro ki badan ha ka pertei kila ko aban ai ya kene ke jing ya thu jong kene ke jing nyai jong ki ha ublay ubala bu yalade kumuta uban pelaj im ya ki baro tua dei na kene ka dau ngi ong ba ka jing tho jong ki ka dei chapang kata ka history jong ka jing penim their writings deal with the history of salvation kajing pelej jumut jong ki kalong ban ai hangi ya kitu ki tingshop ki puron pat ki jing jia ba per ki ba lapan pau ya ka jingej jong ki Israel ti kene kede kaju karkom le jong kini ki nong tho ha ka jutang ke ba thamai ru ki ba kim sim la penle jumun ni khuslai than ban tho terpater tik patik ka jing jia ha ka history tik kumpa kalong jia kumta sakumta la pi pule pinam siam ra bakalong kumta nangta walada oi klempep kadon kidi ki jing jia ki ba jia hai ka history toma kimlong tik snam ba ar benai benikong kata tarik berkumta ter but ter rehoj kini ki jing jia ki don ka history kata ka de jing sisya henrei kedai ya kapa kedai kapang kapa kadon hang tu kalong ya ka jing don kam ban ya sam ya ka jingej jongki ha utrai ubalami pat ubalawan ban pelat yangi nakapop bat ubalong uba im barabor prosilenter rengkat bat ngi hapdeng jongi ha ka jing sisya ke kapa kini ki evangelist kila tho kalong ka jingej jong ki Kristan ke baningkong kila tho syapang ke jingej jong ki Kristan ke baningkong ti kene kede syapang kene ke jing tho ya kene ke Bible tingila poi sebukut jong kene ka kelas syapang kene ke lenong kumno ngi pule ya ke Bible ngi penyede kumno ya kene ka Bible ke jutang barim pat ke jutang bathamai tenganget pi syak skor bah ya kene ke jing batai ngam batai suki kenang ba kitu kibam kiba suki ban sengotu ngate ngapule kata kadur
Telada pi don jingkili te sa thok message hang tu lene ka don ru ka email jongal da pi page ha ka details pila pisin sa ka email jonga pila ban thok jingkili sangaru email jonga de marcelmertong@gmail.com ti pila ban kili lada pi kwa ban yo jing sai ti ngan san nang yarap ya pi ban pen sai su ti tu try un kurku ya pi ya kan ne jing yai lenti rangkat jong pi bat nga ya ka kene ka jing jing krek la ne hakini ki kelas jong kene catechism series dengan nget ublei un sai ya yarap ya pi long bai jong kene ka tendong kene ka video ko ba ngila ban poi sya kibun kibreu jika bang ye kren tang marway ti long bai jong kene ngala ban poi sya bun kibreu ha ka juk kapor te kene ke jing kurku jong ka internet tu try nyara bengi we pe we te kumbang ong sisin dai pidon kono jing kili nai ya komen tan klem jingmut hapo ki comments dan kili jing kili lapi ko aban kili syukili bederek yanga lech jaka tuka jaka papin salap ya ka jaka ba thok ya ka email address chunga thok sa ki email address chunga ngan sa jubab ya pi ngan sa jubab ya pi ngan sa batai ya ki ba don kam ban batai kat kum ka badai ban batai ya pi ti tu try ni rap ya pi iwe pe iwe amen